jingplu jong ka wai ka yeng malak ha ka thain thana rot hajan ka payal cinema hall kabalajia ne kasngi ha ka por kamba shibaje duna ne tam ai ya ka ba ya ka dau jong jingplu 4 laban tip satia hadu kani ka por ka ba manta na ka dau jong jingplu na ka liang ki bor pulet kila khang ki kali ban lek sha pibi bat kila ailat tangi ki kali penlip ding bakin lek knang ba kalek kawan ka jungki kan suk bat kin yo ban te lakam ya ka jing sapriang jong ka ding hanrai hadu manta ha ka por kamba nyo beji ai na ka liang pulet wat la kala yakun ha ka jing sanran lang jong ki bor sipai kim patla ban penlip ya ka ding bat kading kadang ai beteng ban bam du ya ki mar ki mata ki badon hapo jong kani ka yeng tagaleng he sarkar ki bakan tup ya ka deputy commissioner mat ki wei ki dang don hakani ka jaka ka boplu ding nagaleng ki bor puliru ki dang yakun ban yo ban rung sapo kham sajan knang makin la ban penlip no ya kani ka ding ka bala klang hakani ka yeng वो बैठो जो नहीं थके वो थोड़ा सामान अंदर we don't want this photographer. वो मास्टर भी उसका बैग में रखो ना भूसा Yeah, 10 meters gap. That is again, yeah, come on.